Darma iyan. Darma susuyan. Bila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ke jong ay pi. Kanam kerla. Ka jingyakun benum ailat ya ka sorkar India lani ka sorkar jala ban kata ni klong yo marpo khando uranium kadang peteng bat kani kadi ka jingyakun ka ba kaseng khasi student union KSU kaladep ban sim nadu kisnem ki ba menchua ha ka sauterik nai tung arjar phun riau ha balai ban hiar sa kasnong domestiat ka bahap apo southwest Khasil district kasnong ka ba uranium udon bat ban kenmau buram mi e spliti lingdo langren lala ban yo sngo yak jingathu jong president ka KSU Southwest Khasil usamla forward nongrem halor ki jingja ki bedang sudap ja haka jingkran ka bawla ay ulai thu ba ya menta ka sarkar India ka balam khmat da ka BJP ka thrang dik dik banyo ti bat khlong yo ni umar po khando kalasdang ban penting pensmi ikit khot ka KSU tin nong yele persha uranium da ka pendon kam ki CBI NIA badru ban ong ba kita ki nong yelam ka KSU ki don hapo kata ka radar jong kini ki kenhun toket ki bakmi da ka Ministry of Home Affairs ka sarkar India hoi je kiwi dangla bane kran hare bade ka suja ki uranium rai nginomla bane kran nginomla ban priang lanu ru bakin wan ban musria kin wan ban klong hagari bat ka jat baru jugi ngarang yo yakran de yakran mane badi ba deni kriem I bade vice president barin jo KSU bat ila yathu yana ba udon wei samlarang ba uba juya don ti ba bakasang hagabat persya ya kajing ti umar po khando uranium harai menta apa haba udon sabar sari nuwai lada umut balon pai sari lajong la sakhang tino bat umla su balon pai kai ka bangi kwa banong ngada forum ta kalong ba imat kadai kaplan joka sekar India kan khang ya kita ki bru ki bam dan ke jing thu bane khon persya uranium na kam ta kanur kanu ma kadau idan sai wei samla kan thai I ba shajwan shaj ya jamba bar kani kayin kasab jupi ngan kwa ne thu kardang re ngatep ba phi gino shong pitep ki eita bar ngane thu pi bara kini tayo ki beladap ila syatan po CBI office ban kali ban penting ban pensmi nata jung I badan ru ki bro ki ba persang ban kran nga ki om kumno you are on the CBI and NIA rather lani pidon na ta ka jimpet jong kata ka CBI lani ka jimput tedong jong kata ka CBI bat kata ka NIA rega ka bang akwa ban ong menang por pamenta kalong ba ya but tedong ka bamon ya le ka bamon hare phinom nginum phaiden sekta kisau hanra ngin yabet ngin yang skam konong rem nam ta ban persya banti umar po khando uranium bat ka weiru ngai thu keladon kikat ki bang persang ban lekai kum nomor kum samla kum ki breu ni persang lekai jing sa kadon ka wei ka por banga bad wei du khat jong ka KSU Southwest District ni mut ban lekai sabar ngane thu api ba kum no sabat yang du lai kenta ka wei ka airport apo ri India hani ka apo central India barakata por sabat itai du khat jenga wang bang telefon ni balam rengong apsua kai ba haba kibat nga ta por ki ong kumno nga bangalai cai ngadon hapo ka empak junga hapo don hapo ka pla junga ya ki kot ki bade berde ni uranium barakata por ki ong kumno na ki khot nga ki pat lai kenta ralik penkhana ro hablai burlang hata por kata ka ai baja bat ki ong nga baba pi pimdai ubro baba bat ki pasang wat ban keno hakata ka jaka ban ong nga ba imat ba pi hana pa shem gitu ki plaj pi yo midai ni di drop ngala sutu ba to lek domon khili shem kita kla ba ada bu ni shem kita bagi sengal la dalap ru hare ngan sutu ba imat ba kadan ka ai kalendar te ka ai ko bang ko ban ong ne por kita ki CBI kita ki NIA kita ka sarkar India kala ban charge kumno umdai tenganga kala ban charge kumno lek kamsni Ruben kala ban charge I samla rimon khajana kala ban charge I samla penkemen summit kala ban charge ki president ki jenastri jo ki district ba pher da ki wei ki boy ki nom ong yani hre ke persang batha wei boy reng kwa ban ong pi le ka bale jagal baja habang yang kenurem nam ta ban
persya ing marpo kanda yurnam ngin ya yang skam ada kata ngin kwa iru bane kran ada kani subject kani ka banta Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya